Na Rympei U ka channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Rahul Gandhi MP jong kaseng Kongres ulama ham bagi Kyrshan kin sa syak ni no yaki jaka jong ki kumbaka soka BJP kalale eka an wak bill kabakni no yaka hok bat jaka jong ki Muslim kate ke jingkan tho jong Gandhi kade halor ka jing tho hakakot Khubor jong ka RSS kabakam baki babat jaka bon ha India hakini kisingi kide kiniam Katolik ka Khubor ka bala penmi hakakot Khubor jong kaseng RSS ka organizer kabamshim la penmi paidbah ka kam baki Katolik ki kam jaka hado nyoklor hektar ha India bat ki dei maki ki babon jakatam hakari borok kawe ngaladep ong pa waka wak bill kan kharwet yaki Muslim bat kan ni kan sanang bodin yaki waipat ki kan honjai benriu haki sngi ki bansawan kam slam show baka RSS kan thap saya ki Kyrshan bat ka dei tang kariti sencari kaban yada na ki teki jing thombor bat ka dei ka kamram jongi banyak konteng persya ya ketika jing temu la tho Rahul Gandhi hakatui jong badar ka bapen ipai baroh ya ka jing tho hakateka kot Khubor jong ka organizer ketika jing tho ka dei ka babu jing mamha ong unang yalam barangba jong ka sen Kongres uramesh cheni thala bat ba u ong ru baka jing temu jong ka BJP kalong ban kurup no ya borok ki jaka baki bat saki kenhon Katolik hakateka Khubor bala ai kyrteng who has more land in India. Palabu ikataka jingkali. The Catholic Church versus Wak Board balatho ba ka jaka ka babon ba ka dei bat ka balang Katolik haka bala kurup haka por jang ka senchar pareng leng baka an ka bala tip kum ka Indian Church Act of 1927 bat ka tega Khubor ka pen iru ya ka hukum jang ka sokar ka bala pen mi house nyam kat khandai span ribusan haka ba ka krenchai bai kitu ki jaka ki bala shimwai haka por jang ka sokar pareng ana mithu shu kum ki jaka jong ka balang